Kublai paralog baro. Hakani ga janmit ngiadon hangni banyatai halor ka kam bam sap bampong. Ka ei kani ka kam bam sap. Bat kumno ka kta yangi ki paj ba nong shong shnong. Balai baka bam sap ka suthit hadu katni hakani ga jilla jongi. Ka bam sap ka kta ya ka sinshar khadar namar ka pisa ka badiban lej sya ka ban shna surok lene ka ban tei ya ki skul ne ka ban tei ki jaka ai dawai ai jingkot jingkhia bat kiwei pada ki kampen roy ka poilut penban sya ka pla jong ki kat tu kat ni ki menteri sarkar lene ki officer lene ki engineer lene ki wei pat ki technician nang ta hakapor election kham tam hagini ki snem ki ba kumba shi posna me ai menta ngi shem ba kala kelalong ka dustur ban siu pisa ye ki nong thep but ru ki khmi lenti bat kita ki bakwa ban yang election ru ki la pen kre lupai kata ka pisa te balai pada ken bangi ki pat ba ngi snap kumni ngi snap jar ngi syua kren halaki yang ki sem ngi syua kren ngi syua thu khanan rei lada ong ban ya mi shakmat ban le persya kene ka bam sap khamduna ki ban ya mi shakmat te hakane ka por menta ngakwa ban pen itu Kabam sap kadai kata ke kentin kabaleran bat penja buram hadu kata-kata hakariti dustur berlukomem ukasi nadu kipor ndai hentai. Henry suki basuki kajing bam sap kalayo bor ban suthit bat menta kala longdo long snam shisha. Nadu baritam hadu bahetam ulam melin ya kabam sap ya kabaula ai keteng kabaisha. Menu bat manu balapen melin ya kani ka baisha amdan betip ladang ipek ya kajub ka bamenta wan nadu ikun kikti jongiru kila karni ha ka bamsap klam de kular ya ka ei ka pakikwa kimnang shu ban pendap yala ka kamram ladang ipusan bha yo dei mangihi kiba aibor ya kajing bam sap ban jersey hadu katni haka jella bat imlang salang kajing bam sap ka bam krun ya kajing shania ka penklot ya ka demokrasi bat ka yok kot ka penkha ya kajing bam ya telishu para breu ka wanra ya kajing duk bat kumjuru ya kajing julor ya ka maryang ha kiba bun rukom Henry shwa bingin la ban peringat shisha ya kajing bam sap bat yunang bam sap hakaan ngidei ban sungu thu shwa kumnu kajing bam sap ka trekam bat ki kita ki rukom trekam jongka tementa banyatai halor kani ka bam sap ngidon hangni syaka kadiang jonga iba Rudy Wardri ibla long teng u ambassador lene unong mikmat ka sarkar India Shakiri baper jong ka perthai hajan jong idon ikong Angela Rangat ibade idkhot jong ka thma urangli ujuki hajan ikong Angela idon iba abnar paryat ibadang manhakini gisngi idang sedang ka seng san perthai ka ba khot da ka tin phareng ka new dawn lene ka kenjat syai bathamai bat ngi kermen ba kane kan long ka ba ai jingkermen yangi bat ki babun balang te hakini ki khandiat snem bat kham tam nadu snem ar hajar khat phra ngi osngo ba ka don ka jing ya kren ba ka jing tho khubor shpang ka jing ti bat khai tu ya udoyong na kani ka jilla hendrai ka sarkar ka ngap man bat ka ikum ba ka penslur penban kong Angela pipila adon benta ha katu ka banya soy ya katu ka kot ban pha ka supreme court ban ong ban pej perman bhai ka ni ka jingti deuyong ka ba klem ai bor da ka sarkar te pidon ayu ban ong halor ka ni bat la ne em ban pen khut ya ka ni ka jingja khlia te ka ba ka sarkar ka ikum ba kala kum ba ong nak tin phareng la take for granted
boleh sibuni kita ke jengkeli nama ngatharai kani ka jengti doyong bat ki kam sneo ki mi nang ni ki bala ban shisha kani im lang sa lang jongi bat ngide ban kan mau ba wat lada ka sarkar kalen bat ko ong ba mdan ka jengti be an ngide ban kan mau ba haduk mentahi ka debet ka jengti be an namar bakat kum ki rai jongki jongka NGT ne ka yeng shari behetam ka ada batai sai ba pide ban don shwa ta mining plan pide ban buat ek MMDR act kumne kumtai hang ni pat ki persang ban bu re da ka bale men le ban ong ba ni kem ki tu ki ba ti bean bat ni fine ki kat kum ka MMDR act handre ngan ya thu ep ka bajia shisha surok pade kalong kumne ki kem ki tu ki trok ki shim yu tu do yong ki de biang shaki hi hakador ka baduna hadu kata-kata hadu ba empoi shu ka ka khajana ka bade ban lum shaka state ka jongi ti hang taru la don ka jingdu nong ka bakrau sakawai ru ki thok sa ki ong hana bu de u do yong bul aju ti na bun shwa kani kamla ban long namar ba Madu war hajar khat saw. Shwa war hajar khat saw. Assess bagi ong nakaktin pareng ne kila adap pet benya kila tip kat no don Reiki ong si ong bikisalan yu tau ba rim. Kita nang taru la su thu baki thok plan. Te kani ka jing thok kamut ba ka state kala adu shaba pala. Nalor ba ki ong ba ni habban ti do yong namar ba ka dei ka we ka benta ka bawan lam revenue sa ka state. Hendrai ka kom le jong ki pade baki le bi an baki pen biang ye kita ki jing betha na ki yeng shari kumni kumtai kalong man ka jing tim yangi namar shathi shabati do yong sa West Khasi Hills na Sajanta Hills la jular lot ka umdi ru ki bre ki miyo shu tiki uduk usuk uhap thiet ka na do jwai shathi sha is jantia hendrai ki tu ki ba don ki tu ki par pa ki dang he dang plung dang rospa sakawai pade ngidi ban kan mau bakani ka jingti do yong kala de kata ka bawan penjot ya ka sanchar khadar ka jong criminalization of politics in Meghalaya is because of illegal coal mining and because of coal mining. Te pisngo ba ke ka bangila ban le kum ki pat ba namal ba la bun ki ba tip ikani ka jing ya da na ka liang jung kita ki nong ti do yong jung kita ki try pa do yong ka ong ba em ngi le ikani namal ba ngi ai kam ye ki baduk ki basuk namal da penduk sendon ya ka jing ti do yong kamut la du kam lut ki babun nrei la dangi pet perman bahi po Jente Hills kidang bun ki yeng ki baduk pat kim don don kti rubat kata ka kam ti do yong kan kadai ka jing shisha kata ba kan don kanu ka jing kran halo kan ka jing ka kambean ki persang bet ban kan chut la da dei u do yong ne mau shun ru ki ong ba mangi ki ba yo kam na kani la dangi dei ki ba don dukan sha ne ki ba ti mau ne ki ba ngidu no ya ka kamai kaji hendrai ka jing shisha ka long ba kini ki nong trei hakitu ki par mau da ki phau banai ru kim ju yo jing siu ka jing siu ru ka baduna hadu kata bat bale kim ju siu ya ki ru ka long bakin yo bakin te amrau ya ki nang bakim num pet ki be ki hok jong ki kong ki nong trei ru kim ai ki sa haki jaka ki ba ima ki khon ki ti jong ki mare ang tu hajan ki tu ki thlio kala bandon kanu ka jing man sauru hendrai ngan ongai pi ki brio ki persang ki don ki nong song snong ki ba persang what Sajantia Hills kat tu ka jing ka ap ka jing ma ka jing si ki na maka don be ka jing penting ka jing berngem hendrai wat la ka taru ki la don ki brio what ki ba sanchar snong ru ki persang man krani bat ki la aseu do ka jing im la jong ru Tisha boy ru kum jo ki don ki kena samla ki ba shondori ki tu ki trok ki ba complain hendrai pinsem ba wat ki pulit pada ru ki ai kelam mani ka FIR ki ni ki kena ki ba persang ban complain ti balik kalong kum ni ba la pau shai ba baro ki pulit ne ki politician nong mi khmat ne ki officer ki don bentalut bun ba ong ba ki don paru sani satai par do yong Don gue jingkli ketu baja ba ki atak ya kong Agnes ketu ka kong Amita Amita Sangma
kitu ki pulet ni kitu ki ba don ketia tu ketingja bar khot kan kidang don kitu ki juk ki brio hang to ni kila transfer ni kila bu di kiwei na Kila Em kila abun ki ba don aweng. ki bala sha aweng. Handrei untuk mastermind jong katu pada ubadai ubakhle haka seng NPP ngai badang ki kerdan man. But what ya kani kabadang ja chen baki du ka jing im mo kita kinong ti do yong. What ya kitu ki ba dei ki owners jong katu kaparu. What ki your anticipatory bill? What ukurmen shala ubadai minister uba ki bahayeng jong ihi kidai kitu ki try jong kitu kapar klam don gano no ka action bersa jong ki tikani ka it's a very clear message naka liang jong sarkar ba mangi tingia sha be kani ka kam namal bangia yo bha lang Yo bha lang ho. Te ngan wan shapi ba Rudi. Pi la ju long teng u independent director hakani ka Meghalaya Electric Corporation mo. energy corp Energy board hot. Te hakini ki sngi but ki banai ki bala dep ngi osngo bon ki kan ram ngi yo ikani ka bagi ong ka load shedding ka jing sha penip lan nang ta ngi osngo ya kata ka jing dap ram jong kani ka MECL ngi osngo ka jing bam biang kita ki jing tri kam hang ta but ka jing bam sab ru hang ta te pidon ayu ban ong halor ka ni balai ka le ja du ka ni but ka ka kamram jungi kum ki paj ba try bengin penbet ikini ki ngakwa ban simpor khendiap mo khanang ba ki basngap e kani kin su tho e ka ki jing e shisha jong ka badan ha MCL namar ba kat nang mi ki sngi le dang imla ban penbiang ban sol ikini ki jing e ta kamut kani kalot shedding kanang ja kat kumu jing su tho jong ka jing i jong ti kawai ka ban nakaliang jong ka sarkar ba ka management ka long ba nadu kapor hi baka penpat na ka MSEB syakini ki Southerly kata kamut jongka Meghalaya Energy Corporation Limited entah ki banak tu ki lightly pat ke subsidiary baki khat ke badai ka generation ke badai ka distribution bat ke badai ka transmission nak begitu lightly haduk menta kampat biang gar kompenbet ya kitu baka accounts ke ibar khat kan lang ka biang ko badai banle kadang lang jakhle jaktung bai kata kawai mo te sakbar pat kalong ba nadu bagaja kum tu pat ru hakini kistam baladep kata kamut ka kajing pen meeting kalong bai kumju kat ba kinong ki nong penan kampat ki ba consumer ba khat takala nang bon sha mo ti kata kajing pen meeting na takadaw kasami kani kajing don kam ban shimding na kiwei pat kibor kum kanip ko kum NTPC na kiwe ru to te haba shimding na kitu ka sami kitu ka jing don kami kalon mang kapor ke namar ba ka revenue kami ha bat ka jing meeting te nakadaw ti ka hab shimlon ke to ka boarding na kiwe te haba shimlon kanang kiw kan man kapor na kawai shuwai snam te menta sa kawai kata mo te sa kawai pat menta ki buon pat ki hapo ka MCL hi ki bon ki ba kar kompanya ni kar kom trekam ka ba kta phila ban ong ka jinglong trumor ka jinglong karap bro phila ban ong mentalet nakaliang kum ka jingtu ka ding subu mentamo kata power turf baki khat nakaliang kini ki penya kharkhana ki bahe ru kadon kum kata mo ti kile bon ki bapen long ya ka management ru ban hap ya kren ya ki ban mumno ban nom let shaka ying shari ti ba da market man let shari kanang simpo kanang lut pisah shu kata ka wai mo ka ba arpat ka long ban na pedeng karukom bil ru kambiang ya ki brio shubu menta don ki bu tang hasilong kat kum ka survey baki lale tang hasilong ki don kum bakhat we hajar ki consumers ki bakhlem siu bil de ki benai de ki snambara tang hasilong proper kata kamot te phila ban mudur kata kalong kumno bar ko ka Meghalaya ti kata ka revenue nag bami nang tabra khat kariban poi sya ka account yung ka corporation yung company kampoi ti ka duai ken kata ti hap simlon haba ka revenue collection kambiang ti don
Bam kambiang ka revenue collection menta watang ban siu tulap ikinong tray ru mnan pisah. Tiada pim so perhat man pihap sim so takalun bro. Ndai tang ban mnan pisah ban siu tulap ndai ban siu ya ka pension jong ki pensioners. Ban siu kiwi jing siu ki babon ki bade ban siu. Te pim yo kata revenue wabiang hap sis mulun chulun dap ram. Te nakaliang ki bor sarkar ru kim don por ban pet ya kata ban pet sani bhai kata te. Ban tip kumno ka isya ka problem. Banlik te menta pat haka feel pak menta sibu keleng apa Meghalaya menta ki penyai be ki engineers kile itu ki engineers finda sibu menta ladadai ka kam ka badai bentre sibu sikror ti ki engineers menta ki penpat ya to sibu menta mo hata rukom baka kila ban le makikat bomon ke kum gitu itu kum kita hat feel level mla ban check gitu kata lu di revenue kata lu ke komputer kamera khot sa kawai pak menta ki machine la bon ki bala rim ti menta lada kini ki baki khot ki standard operating procedures pimbot ikitu ki bri baterai kam tu ta feel kan san tu ke machine pido ding menta kom ka tu ka unit 1 4 hapo umyam ka ba la jam menta na du snam araja khandai menta ka sadu kum tu 4 la namar balai bon ki hintu tila shudu ai ka tu revenue ha tu kopor ka la poi la du amala palat sa kuror shudu ai ka revenue tang na bakan trekam tu ka machine ti kini ki jingdu kom hapo mentru le skaro ka ja kum ju tu kum kini ki ai ber khot ka tang ai ka revenue jongka pindong nakaliang gor kom trekam nakaliang gor kom billing nakaliang patso badu ai pat nakaliang patso kawai ba ka jingdu ai pak menta ba sbu ki contract ki tenders PI over invoice ya katu na kabadai si lak penmi arlak na penmi kum kita kibun kita te kadu ai kin ka revenue ka jongka te ka kanum shan kan kanum layang kan ka corporation kum kadai ban ayu kan ban function ka kom badai ti kiba ka bakut ka mami nang ta kalong ba ni safa mangi bar khat ban yo ai ka boarding ko magidi banyo tekat nang mi kisnam kanang long was na marwa mdon shu kibay ka company ding da kumbayo tinga nga shu la pa kumta kan na marba menta lagi le long in kum kani ka ban ban sim ding na ka solar ngide man take serious ya to watang ka win energy ngide ban long serious ya to tika surka ka de ban pelik jingmut kin ka de ban kumi kita berkhat mangin suk mangi te menta iba abnar pi kum usamla u persyang banwan ra ka jingkella ka sensyar khadar daga baseng ya kanika platform ko bathamai mdei te nakaliang jong pi kum usamla u balong ru bapet ngor ba pi pet ba ya kanika jingtrekam ka sarkar na ka por pi penmi itu ki video jong pi bat ki ya viral ba itu ki video ru haka jing pet jong pi kani ka infrastructure creation kani ka jing tei iki surok iki building iki ni kitai kadon em ka jing bam sap hang tu but hadu kat no the extent of corruption hang tu bengina long da kan survey bengina penjurup i kam baki le ki contractor zungi te ngathai kala poi di pho hajar klur kadon ka jing ma menta khamtam hagani ka sarkar jong konat sangma kadon ka jingma namar ba na pipet bhai ye kinu ki project bagi pan menta na sabar ka kongsan hakmat jongki kade ke infrastructure development now don kam hi infrastructure mangi don kam building don kam ki surok ki babha tangba lada phi pet thu ba pension ba kitu ki brio ki bayo itu contract ki brio NPP ki brio ki ba ya snok ti lam ka MDA menta kani habun kiliang di kari ka bama ba namar ba ka ibangi le ngi sim ka luan ngi sim ka ram nasabar haka kerteng nung ka state jungi haka kerteng nung ki brio jungi haka ni ka jala tamangi li ai ka tu ka pisa saki ka tu ka ningot ki brio ngi ong ba ngi don kam utu brio trim ha ban sina surak ban sina building kata ngamlen kala ban de sisa ba ngi don kami kita ke tama hatong kam de su ma ka por bangin perkhat sepang kiwi ki judge model kiwi ki kompentri kami kan pisa namar ba ladangi don kam kiti ki building kumno unong snai ke building per usa aduk ban kumno unong bala usa aduk ban usupoi bet tang ka jing korni mo yaki jing di jing bam
ki Jing ying di kisam ki ying kisam nu ki kisah ba ha jing duk kata kadon ka air ka ita ka ba laj ha kani kar komperhan but ladangi kan spangka infrastructure le ngacuan nuksa bangilai kren spangka youth policy haka youth policy ki kren ki menta usnam hakni ka budget session ki dang ong ba arspa klur kin ai hunusnam saka kita ki youth activities potong sports and youth affairs Pinapit bah pada dia kerana ke arspa keluar deh, sispa hanya pau di tangi infrastructure. Atat kani ke infrastructure ki say nak ki lan rumah mesti tang nak ni ka fund ki say nak bun bah ki ai. But ia ka development pada ia ka services ke ban pen ki ka sub ia ka jing nang jing start ki brem ki ai tang kuma life hokulur. Life hokulur tang ia ka Kamut ki kuat bantai ya ki jing tei, rai banung bantai ya ki beriu kim kuat. Kata kim invest ki beriu kan, kata ka dikawai ka bangi i ma bha menta, but kadon ka kani ka jing persang long ka jing ngihap ong bagadi ka jing persang jong ka ini ka sarkar, but ka sarkar ba mensuaru tama kani khamtam ban penuspa e tangkat tu ni ngut ki beriu. Hapo kini ki arlaisnam pindanyo ka jing bun ki kali baram. Hasor selong kalau long ke ba khala ba habangi ong si ong ba kadika state ka ba duk kadai si ka post state a very poor state tang ba kajing bun ki kali Mercedes ki BMW ka state ka ba duk bat ka state ka ba dapram tam ha kani ka jing ya thiet boarding electric te kadai kani ka ba pen so phla kan kadai kata but nengi crunch pang ka infrastructure long ngi crunch pang ka boarding ne dai hoi ngimla ban kenno yu gym sangma ba ula mau baklah ka jing penyat menta nama kidon ki bala nak menchua kadang karam ka bana menchua tamangi haban keno ayu habor bu pen ya di ka department menta but ia kitu ki ya kani ka subagya scheme subagya scheme sorry ka subagya scheme menta kila su penhe ke invoice ku mafiang ki aya kata sat nam infrastructure development ka meter balai hajar ki pen ki hodus hajar ki laptop ki ba ki computer ki si lak ki pen ki arlak menta kata tingi hap keno yu ngimlaan keno tangi mukulu lani nu ki babat ya power ministry kan macam em data kalong kumnu kebala adep ki babat ki kabor mentar ki hapsim kiam ki ken namar phila ban ong bon ki ai ki bala adep ti la jet khnang tang Di ong balada pi don shisha ka jing tmu ban pen khoi ti wat bnya but bu jing tokit wat iki bah mensuaru but ngidi ban kan mau kan ka sarkar menta MDA kam dei tang ka NPP ka BJP ka UDP ka PDF ka HSPDP itu mensuar ki don hakal yang sensar mo ti sakawai haba pikrani kan ka infrastructure ka sakawai ka balong komik ka long ba but ka bas ngosi le se ka long ba ki MLA ki public representative jongi ki sngo ba ka kamram jo ki kasdang ba ka kut tang ha ka MLA scheme but ka hile ling ba ka MLA scheme kata ka johi kata ka jing tei nala jing tei surok jing tei ngam ong ba kita ki bam don kam hendrei ka jo si ka jo muta ka kam ka bam biang hadin license lajan election biang ka jo ka surok pi ti balai ka to ka social audit committee jong ka sarkar ka ja no mo katu ka an ki wan lam ka don ka an mo katu ka social audit an henry menta katu ka social audit council ru don brio ka empat don tau director full time director jong ka social audit but ngidi ban kan mau sakaway ba ki don kini ki independent bodies ki badai ban petngor halor ka kambam sap ning kong subu menta ngidon ka atiar RTI ling ba ka RTI ngi yo ban lum ki kot ki sla ban pen sisai kan ka bamsap bat ka don ka to ka information commission hang tei la daki persang ban khangla ngi ban yo ki kot ki sla hanre pinlingo ba menta iban kong do I information commissioner I biang ba hadin jong I ki ba bat ka to ka suki ki dei ki breu jong sarkar ki ba persang ban penthot man ngi ki pat ba habang kwa ban lum ki kot ki sla but dependency ne kat nu kita ki case ki ba sakut haka information commissioner office kat kum mentakasi kalong kabashir kai mutakim dan kita ka jing temu ban yarap bakan yu kata ka an baki breu kin yo ki jing tip bakin yo ban pe ngor mo haka governance ka kom senchar ka sarkar ti kum jo ka social audit ka sulong tang haka an ti ka luk ayuk taru hadin bang yo ka RTI ngi ong ide ban yakun ban yo ya kata ka
body ka bandon ki brio ki balong independent kanang ba kila kabandon bat ka prosecuting powers nyong ka dibandon ka Directorate of Prosecution muta bu kerpang kitu ki pulit ki ba yo ru ka training ban pej halor ki kambam sap no ba kabam sup ban smuthu ban bil ka case hendai kata ki mle menta pemban ki persang ban pen telot bor su da ka ba ong ngim don pisa tingin bu betang away u tau lok ayukta hendai jing sisa pinda perkhat kalong ke ek ba kongsan bandon palat way brio nomar ba manu badon hakabor teng ka kiu sakle bat ka ki pendon kam baklai ka bor bat kadang long brio hi unu ru la hi ban cha thiet ne ula ban cha ya lam bakla ti ka kalong ke ek bandon kam ba kan kham yar kata ka panel jong kan ka lok ayukta re kata ru ka sarkar kam kwa ke ngi puli ha ka kot khubor ba ni menteri rang ba obo mensua mukul sangma ulet jika lok ayukta banet I complain sipang kani ka jing kit tu yu doyong ka jing ti tu yu doyong mentau tu aluk ayukta ula dep ban pej ban bishar nrei don bor ban lei mentau hap tho ka sarkar ba kan sya ban baka sarkar kan pha da ka CBI ban net pej ya kata te habaka sarkar hi ka long shibenta bat kata ka jing penyaj khai tu doyong Pitarai ba ka sarkar kan khot ya CBI ban ka sarkar kam mensuar kala veto ya ka tu ka jing ong jong lok ayukta da ka balej po high court te habakum ne ha kan ngin kumno ngin yang kan ngin le kumno kum ki paj ba ngatarai bon ha kan ni ka por ka ba menta ngi poi ha kan ni ka jing ngi kenja kelalong depress kamtam kumangi ba thok khubor mo ngi yo jim tip than shibun kasngok khia ba ka kli ru hadum song nang shu ban le tika tharai ki kita ki lat ki bangila ban shim kum ki riu pat ba namar bala dangi pej shiki nong penyaj balang ru mo ki bapher ki ngap jar ban I kum ki kinang penslur penban ya kini ki long he long han ban wan shiki jinga seng jong ki ban wan shiki mani jong ki but le siki kmilen tiru ya ka jing ai ngobhana ki niki he ki han te habakum ta manogen ban ya lam mi uluk ulak ha shu kita kinong ya lam ngi shit ken gitu kin riu pongut po assembly le da kituru ngimla ashu ban shania haki te manu ban long nong ya lam ngi ba rudi pis ngokum no pi ka wei ka ba ka baginang la ban ka wei ka la mangila punan kam ka badang long hi ban yo ala hi ban ya kren kum ne le ban tho pokat khubor le ban file RTI kat bala hot ko Angela long ba nakalian ka RTI ru kata kamya ba ka kum ka di ba kum ka ki jingjuba pe ki ba ki mi jingkeli ke kamwan kum ko ngobdai ti hap tho shi tho ap kran chikan hi kata mo kat bala namar ba phindapet ki wei giri ki ba shakhmat ki lak na ki kaduna ka ni corruption ni kaduna ka bamsap kalong kat ba nangla ban penlong transparent dia ban penlong syai ki ibar khoi kata kamot kanang bha shibu menta ni kran spang ke MECL ti lada kalong transparent hi karukom trekam hangtu shibu menta ki than ka ya ki contract ki tenders ki bede procurement karukom thiet ki bon ki jing thiet ki jat hangtu ki bahe ki baret buat ki cross ki bede ki lak kat bagi long syai kitu long paus ka pau perthai be kata kamot ka khamdu phila ban penduna kon kata ti phila mentang ngasu perkhat manga kawai kata ka namar bakani ka ngidi ban sim khia ya kani ka MECL ma penmi kani ka boarding ka bagi don kam no bar khai dada ka feel kani kata kamot ndai tang mangim yo boarding hayeng lai kathok kule ki kani ka bagi keren ba ong ka internet ka digital network taki so ki khna school kin jenjar ka bakin namar menta don kam ba yam bakin online class ki por exam don kam ban pule ban ti kata ni hap sim serious ya kata ki tengah kwa baki brio jingi kin long kin ayu te but dian ba ya kani lembah ka jing kumta lembah kat khobor lembah ki kani kum ka seng jongkong Angela ki seng ki ba penmi kini ber ki bri ki di ban long take interest la phim long ka don ka ktien ba ong eternal vigilance da phim long eternal vigilance hi kata kamot phin jinjar hi kata kamot kedetang kata ya kata
kat bagi dang yo alat kum ni ngidang ong bagi ni ya kani ka demokrasi kayak ka kasya ini bagi le kum ta ditang kata kala handai ban khami lenti tang na kita ki komision kita ki nong san hima mo dari ki ministers dari ki MLA ni ki berkhat kata kamat kanum po syairu Kadai kita ka ba iong iba mo long ni hab ban ngimde ban ru jikerman ni dei be ban ya trut ban ya par handai ngi ban kan mau ba kini ki idea mo ba ka ban long transparent ba ban long accountable kini ki idea ki long bro ko ik perthai baro hinya kwa handai tang badon ka idea klam da don ka jing snok ti lang bat ki breu hamadan ka jing trei hamadan kam num poi she bat sakawai ru habang ikran sapang ka bam sap dei ngisit kum perkhat bet ba ka bam sap kamut bet tang ka jing tu pisah handrei ngila dei ban kran saya kani ba ka bam sap ka dei ka jing pendon kam bakla jong ka bor ne kata ka abuse of power but pinsem ba kani ka jing pendon kam bakla ka bor kan mut ba sya thung kam tu ki bam dei ban yo ya tu ka kam kan ya ka dei ka bam sap la da don kum tu ki bre ki jaka ki bam dei ban don kim nang menteri ka kam ne namar bakila shim benta ka to ka bam sap ki bo re shu e ki be ki bam sap ti henry pinsem ba hakane ka imlang sa lang jongi ho ka bam sap ka kta ngi henry ka kom long ka imlang sa lang ka jongi ru bon sin yo to ya map ho ngi dei ban long ki ba kloi ba map ban map henry ngi hab ban map hadien ba phila yo ka jing bishar namar bakam kut hangta tingim la ban chuklet no ngi di ban yo byang ya tu ka spa ka phau bat ngi dei ban penmi ki kerteng jo ki breu ki ba thong kam tu wat ya ki tu ki ba ale khro ya ki minister ya ki ni ki tairu makiru ki shimbenta haka corruption te kani ka abuse of power namar phinda pet dei kalong ka ek ba songsi namar ba ngi teng teng ni kum ai buram palat tang badai minister ne tang badai u babu ne tang badai u officer i ko ming shango sa bat kitu ki breu kisngo bakidon ka hop ban le kat bamon kisngo bala kha ya ki bakin klon lut bat kadai kan ni ka jing perkhat ko bapan poi ya kitu ki officer bakin le ayala de shi tingka shi square feet station usual hana baki ai service ngang ong tu bo pensar ki surok ki lenti ki singkien jongi bon kit ikan yut jonga tu bo ai service yang jing sisa te bele pi kam perkhat ban ai tingka square feet yaki kum ju menta ki ong hana ba ki trish tom hadu kata ba kata ka income tax ru ni de ban map no ka sarkar ka ban penpai kata ka khandai pho 100% lada pi kenya kata ka khandai pho 100% bakan ai ka sarkar penpai shaki mo ikitu ki basiu income tax ngila ban ai kam ya kumba hendriu phongut ki highly skilled people hakane ka jalla tikum kita ki eki ru ko kom perkhat ki hapan yare kata ka jing snung thu jongi baka e kata ka bangsa kawai nga kwa ban ra ang ni mo kawai kani ka jing kum ni kum ki brio kan kum pat ba kan kum no ngi ru gidan mentah kan ki jing bangsa mentah nga shuai nuksa mo kibun ki bangai kendo wat ki bahap deng bahayeng jongaru ki ong dan kam mendakwa driving license dan kam men lek test dan kam men lek spo ayu so abe dalal lai hajar la ayo license tiket tu khana sarong ya kata kita bro tie utu khon jonga wei bo pli wan chane tie ukwa license u lek katu ki ong bo u babiye tie ko upa kwa ban confident men lek dekat test babiang mo tie kwa khat ki ong gi tu di babiye kum kita ngi penslur nila normalize te nila penlong no kum bakala dei dei bandon kata kayak lengkap pat kani pat dari ka pendai keran pat balek jinga seng bani keran sepangkat dua belai ru jurwet tek gitaru te ka biang himo tianga ngasi perkhat ile dia bangar kalong kristan ile dia mo kejingat cuma kalong kristan baik kasih pensiun ngerem kan ya kata baka jingat kristan cuma kaya hap na bak kata kum kita iu kan tengiru kum ki pai ba ro ngilong kata kadur bat kani kami emdai tangna boong baki ulut ki balong tu ki brio ki bala nang la tibet ki bala komta kan ki ba long educated bangi ong te kami kum na kita bro ti kata ru kawai kum no ngi kum ki pai ba ngi don keti lang kata ru da ka basngap ngi don keti shu ngap jar te ba abna hakani ke jella ngatharai ngidon bun ba kita ki seng balang kita ki mo
kita gi bapet ngor dia ka imlang salang kajat benriu nang ta ki bangi ong da kapareng ki pressure groups balai mo bakim la ban ya kren ya kani ka kam te umyo sno bikin kren halor kani ka kam bat haki babun gi kam kum gini ki bakta bahaya ke imlang salang si kalau wai de kalong kum ni kan kalong kum baro ki breu ki la apa yang trend ta Kila apa yang selain dan su tu ba yang persa tu kata dan tang kenyat tu ningut ki ban yang persa hani baro kila apa yang baik namar ba ka sutanat ta pi dong khamtam hadisan pi khenyi ki seng balang jungi amdi baro ta mabun ki dei disa ki seng ki bami na try ki seng jong ki breu ki baduk ki ba ki lai sigi nong nya kali ini kita ki khamtam ki samla ki samla ki bam dan kam bam dan jam tama kisah yalam bakla haki leader jongki kata ngamlen da bang bakren kumta ngamle ra ngam tiang hi ban kren kata nama ba kitu ki breu hijisa kila anget halu kata ta ya katuka ki nongrem tama ka jingsa yalam bakla haki leader jongki kata kamti ko bakai bar phenapet ki leader jongki ka masen resign ni retire ni mo la ikam como president ni secretary kila li yang election iya tak kisah let yang election pada nak kaju ka seng ka bagi persam sya ki isi ka kongres baru sekat tu ki let pada dapat tiket pada ki poi ke kongres lani ha ka NPP kan badai hani baru sekat tu pada ki yang persa ki mo ki penhe ki kren he lenti sengkian bat sakawai par bangaku ban bandam lara phile akum tu dai hal lenti sengkian phide bandon kata ka main lu bat ka jabi yang pin kren kum ju apa yang assembly bun pa ki leader seng phalang dungi ni kila apa ya assembly kila ki su ngap jar pat ma kita ba hang tu kharu kharwai phi haban dan ka jingmu je perkhat ka kinong rem bat ki jabing hemla ba chu hlang tu ban pen khlut i ba te kata ri ka we benghiap ban kamau ha ba kumbalong mentahi nyar ban sam ki beriu khamtam ki ba pau ki ba pau perthai kiban persa ya ka bamsam namar ba ki sutanat ka kadik ik ka ba so imle se hakani ka imlang salang juga indai hakani ka jing khen kur ka jing khen kha sudan bet ka jing ya dai bat no tela da pieng persa halor kini ki nongrim aba khaddu habiang marwe na marom dan patre kam kursyo ya sakawai runde ni de ban kran sai mo ba kabasuk bha haduk menta ngathrai kani karukom pen kewin snong kala kan sakut hi ka juk juka hendrai bonsin ni pen thame no ni pen distract no ikipat ba dakaba kran bet chapang kajing sa den ka jongi ne kajing sha ban ben ka dei bet ni ubreu bonabar ni pertasla bet chapang kata kajat ben riu hendrai ngin kloi ben pet ki kita ki babam kron yangi nangi bat tat haduk ngin dala ban le komta kan sawan sisa kata kajing ya rengkat bor mo haka emlang salang jemi mentoy ban siong tip kur tip kha kamaya ka hok kumni komtai haba yaki jing baro pat pikwa bet ban lap ba uta udei be ubreu no sabar jing sisa ngin adon dot ki an kalan transfer ak kadon mana ba pen khain ya kalan transfer ak menta pi pertas la ka ILP utu usatna mo bala wan tu umdan kam ILP ula asim lot ula klon lot ka ka bagi di ban kren kalong ho ka state jungi kalong labor deficit kimat wan kita ki breu ki ban one tration ni buram yaki ayaki ka hok seu bhayaki kilele kim don jing thmu kim don lat ru ban thiet mahal ban sa do chani hendra ya utu philit tiet philit berngem yaki ni ki he spa ki wan chani bat kia snok tilang bat ki he spa ki jongi hi bat kitu hi ki ban benying hendra ya kata pat mdon bakran namar bale ase kia yo mentoy lang baro ti ladangim don kata ka nongkum nungi de ban slur ban kren plan sapang kata bat nangta kan sawan ru le se kajing perkhat ka bathamai bangi de ban perkhat kumno ban pen klan yangi na naladi daladi dakaba pet
wat iki la jong ru ki bayu rot iki hok ki jong. Kawai mo ngakwa ban ong ang ni kan. Kawai namar ni bala asa ba sabar keleng dai. Tinga shit snow ba hang ni tang siong ba kata jaj ben rio so ba tengi mdon la yap no hi la shat. Ti mdon ni isu kan ti ngasit so kata kan ngong ba ka sarkar jung ni dig dig brio jugi. Pin ong hapo state government don so district council ni kibabon ki officers ru kibabon ki dong tray ru ki brio jungi sa kedor barsnong ru kedor barsnong ru penyak mengi ti kata kami kata ka ina kata ngam tip sa kata ka way mo te pindong kani ka kamai ka hok kata ki value system ba ang mo kita ki pensang dori ki ber kan ka tip brio tip lay ki way jak brio tip brio tip lay himbe tang mengi na sa keleng ki tip hiu brio lay mo so ngimdan ka balay ni so palai kata tiga kawai pat ka basu so phala mga kalong banga syam kini ki ai bon kini ki seng balang ki khat mo tinga si perkhan ong ki finance kumno kan mo ki yo na ai kumno ki peniat kumno ki yo na ai kan nasi perkhat ya kata nama don ki ong baka rukom im yung kita kalong gumta ba te kilong high class be kata rukom im yung kiru te ngasi so phala tip ki yo na ai nama ngapet nya ki kiseng gi bobon te kumno ki pun ki fun ki kita ki yo an ai kan te tip ki le kumno ki le pan no ki le berngem yo no ban yo pisar ngam tip te tang bak sulong asu so pulai la de tengah tip na kini kharma rori badon bak ong di bale kumta don kumta ki wan pan pisar ti kinda wan kum tu mnut hi ban ong emru te kum kita ber khat ngaso tingai sko pula ba kum kita bat ki dai ki krem bitang kata kajak gunrio sejak gunrio ka ba hakbakut kum ong kong Angela mana baspang ketua 16 ti kita ki bawan kum ta pak ki sim ki rat ki kro ru phim tip pi kum kita ti ngai sru tamula teng dapat kini ka kum keren ngam teng ong tip ti sa kawai ngakwa bang keren spang ya kini kum kini ki seng niam ti bai keren mana kabala hi ki namar ba happen pe phang hi ki ba ki de ban keren ba spang kini kiwe labon kini ki seng niam keleng ke partai ki bakaran sepang kini belengi niam la kamnut ke kata ka jinglong ki jinglong tip belai kan long betang ski sande bai le jinga seng ka de benlong bai himan ka ski man ka puar kan de benlong conscious si kata ti ketang ba ngi happen pe phang mangi te ki ti haga jing syam jonga nga hakren dai kendu kum tu hak yeng ya brio ing kum tu bai keren te keren bai kini kita ti boro ki ong badai tak sulong bai syukur no hangta kan syukur no hangta ka penungkam betang ka jing ya keren te da kata kata ngi dei ban ya perkhat bahate ya ka action plan ru as a people's movement as hangta kan te long kumang ong kan bunsin kadon kata ka jing sngoru ba bunsin ki brio ki be henya ki be keren ki dei ki brio ki ba perkhat ya la de ki la don ka jing nang ka jing start henry kumang ong lada pidon ki idea lada kita ki universal ideas of transparency accountability kini kita lada ki super ler mdon ka ka ba ni trei pri hamadan nei lingba ki jing angnut jong kito ki bre ngachu ai nuk sa man tamo kum kinong de madan ki yeng dala de yala de menta hadin bakila sha le ben ki posnam sha tu ki mar sha be kum ni kum tai menta ki dawaya ka an kata ka jing wan lam ta ka an ru ka de ka bamsam balai kim ko on wan lam ka an ka ba regulate yaki ka ban batai shai he ekin shong ka timing gani ka tai ki dawa mantala saus nam tam ki don ka kes hayeng shari handrei ka jing don jo ki kat tu ka ne ki ba yo man toy ba kim num la ki ne ba kin yang ha ka jat da jong kamut ba ki pen slam ba ya kata ka jing yo an Henry, balenga penwan lam ya kata ka you kubors pangki nong di madan kalong ba kumta kumbanga ong ba ngihap ban wan lam kini ki ideas shaki brio na benta ki issue ka bakis ngau maki leng ba ki issue ki ru kis ngau tho mantan naka jing ya sa na benta ka an ki kis ngau tho kumnu ka trekam ka sarkar na maki awat RTI ki syam ba pitip kata ka central scheme ka wan haka kerteng jo ki hoka la lete parking lot chatura jing sisal ade bentai paikana jakari khulung ki storage place kini ki
hoka shim ya katu haka kerteng jukini ti lingba kini ki jing trai kam ki baman kasngi hamadan ki beri ki pei pang bat ki yo ru ban ya slok bat ki we Central scheme, hawan central scheme bat kani ka central scheme chane cha Meghalaya kalong kumta pitem bat ngi menshwaru ngi adawa bajing cisha da pipet kerkom the pisa jo ka sarkar mo lada dai ka NREGA ne ka PMGSY ne ka umbam umdi ne ka ro ka bun hadu kata kata ndre kam juk poi ki bre bade ban poi bat ngi ngo ba ka sarkar ka diban sim kharai ba 10% na katuka pisa tingkah ba wan central government diban bu bet na benta ban pet banya ba umdan ka jing lut phut ka jing tu ha namar ba ka jing ka monitoring ha ladang ibu itu 10% deh ka jing satu katuka pisa ngin yo recover sikit ba kan poi si sha ki bre ti kum kita ki eki Tengah ko aban ong halor kani ka COVID fund te katuka life spark khandai kelur namar ba hang ni tap kat nungut tip ki nga ngampat don ya ka latest data mo the total number it's something like 11,000 13,000 kumta ki ba bala test bala ayu kumta kan hnrei shatei shapo Manipur ngatrai ka long sausha ya kani ka ba jahang ni hangi hnrei hang tei ki lut tangkumba nyo phoklur te kani ka lai spa khandai klur ka poise hakanu kor kom ngenia wat jingtip kani ladap hi ong ma phi ba hang ta RTI commissioners phi ngila ya file ka RTI halor kani bat ngidang ya hab ban bud din namar ba ngi file shaka CM secretariat bat ru shaka finance department upur syang ban delay dakaba pa sa barok ki department education kini kita ki education department ki pa ki college ni poi ki kot kislana ki yang nong ba college nang ni nang tai ba kani ka budget juni hamdan jinlut ki chukwa ban ban penslam but ya ka ka bangi kwa si siapa deh kita ki contract kita ki supplier mano ba supply kita ki thermal gun ki PPE ki bam ki di kim ai ki om bakane ka trade secret hana ha ki pendon kam bakla ya ka Aisyah tementang ni habban appeal menta marka tang ong phi ba menta pada kan da poi station appeal ni tip ba itu ba song shuki tu menchwai la judai nong trei jok sarkar ba haka jing sem jong ite imler kam hi rei te ni kmilen ti na mangi tingin tip bet jing khang hadok kan da play te ni da yo kini ki jing tip kin long ki bangin sa share lang ba ki pai ba rei ngi la bu ru ko bai ka set jong ki RTI na mangi ong ba pindakan mau ki ai pisai iwe MLA ru san kroi bakin pelut na benta ka covid ngila bu kitu ki jingkeli bat ngi kentu ki pat ba shim kitu ki jingkeli bat keli iwe MLA jong pi MDC jong pi kat no pelut sai pelut pan lut ki receipt pan lut ki accounts baro pan lut ki kerteng ki beri manu ba supply ki tiar kitar namar ba hamyo shu ki jing song thu kan ni ka jing perlut kumnu mo mentale le ki la berngem bakan wan sa second phase jong tau second wave jong covid ti kala sulong no ba ki sim kabu na ka benta ka tu ni kani ka jing wan ni covid imat ka long ka opportunity kani khot na rupa sedang hip na pet dei por kami ka tu RTI by file i kong Agnes try na bakla di kong ina sebab permi ka tu ka ba ningkong ka ba peni ba lai spa kanai pu kanai sos pa klor kila superlot ma atat kemudian jubab kim jubab ero long kisim ka buha ka jing sier ka jing ting ki bre ka tu ko por ki ong bang haban fast track hab le wot ki don ki contractor han tu ki don ha ka tu ka list no pipet ba dai kim don experience ero ha ka health kibam don hakan uru kaliang ru na ka lanyo ka health kibam de ki la don ki contractors ki bala don pa ba health ki suppliers ba ka health na ru manchwa kitu ki la sha bypass but ki don ki ta ki wei pat ki ba kumni kumtai ki mat ki bari ki yang badon pisal dan ki tu ki ba he bahan ye kitu ki kloi ban ai but kam don kanu nu ka kanza justification ta kam don kanu nu ka daw bali pj ikini pendapet bahagi bun bahagi beriu hak tu kapor kila long he long han chusu di tang na kapor covid but bun ki beriu ki bai thu ya ki beriu sarkar ki beriu dong sarkar ya
Buon badai gi boong baki 4 yo jing siru. Nani tu ipi ketukas new spa ki ongkin ai license ai mo. Ar hajar si spa tengkai ki informal workers ka mut ya ki nong di madan. Ya ki batrai kam la jong. Ngila ale ka survey hapadang ki hawkers. But more than 100% ki klamio e katu. Ti siya ka poy katu ka bisa ka tengka ba ki ong man support. Ar hajar si spa kam long ka hendrei. Wala ka taru haba pila kular bat pila. Shim ka kateng jongi ba pin ai kata siya ka poy kata ka bisa mo. Ti ka tur ka klam poy siya ti sakawai ru ngas ngau ba haka to ka por hi ki announce ru ba ki yo ka bisa ba kin campus camp pan bhai ki PCC. Menta kan de ka kamram jongi ban wat banya sisa. Kinu kita ki CPC ki bala ayo kat no Bat ke ai baki la ale. Kawai yang syukwa ban itu pi ke. Sepangini PHC. Dan baki tip bayo ban supply ki mar. Syuk mta kum ki gym equipment. Kabiang mo ban supply gym equipment. Tang jaka apa mdan? Gym equipment hapo PHC. Ha. Ban le gym manu. Hi ki physio. Ti sakawai ngan syukur. Jaka apa mdan dia? Kemudian tam jaka apa biang jokang mta. Sakawai pada pindah pej halor kan ka COVID mo. Ka first response hi ngidim semua kalau ba ki deki kan thai. Lada ki deki asha na ki NM na ki yu hakmat. Ki ba hakatu ka porling impat sung thu usap siang kung no niu nyang bakat don sya ka jingma. Ki ba pli ki tur bet nama ka kam. Wat lada ki deki ki nong trai ki bala asha le bentam do ki pau snam sa ka jing siu jong ki hadu mentaru ki don wat ki tu ki batre ki COVID centers ru ki don ki bampat yo ka jing siu. But sakawai ru ngi deban kan mau haka por hi ba kadang thamai to ka COVID dang ya kul mar ba ki de ki dor bas nong ki ba la ban organize what ki NM ki asha ki hash nong hendrei ka sarkar ka ai ki san hajar tingka ki ong ya ki play ki community hall jong pi Sakawai kwa ki bu gad ki klam ai ka pisa tingka hendrei ka niru ni haban keren ba kini ki dor bas nong ba ka ki HDC kim yo ai ka central funding namar ba ki menti kim kwa ai ka to ka an ka ban penbet ban ong ba de ban don ka participation ne ka jing ya sim benta jo ki kin thai namar ba tang na itai draw menti ka khang lut ka ne ka lat ka ban wan ka pisa direct shaki kum ba ki long ki panchayat te ni haban pen ya ka kom perkhat ba ka ki ka sarkar kam de ban chu abuse but use ki dor bas no ha ba ki don kam ndrei ka jing kersan ka ba pura per kim a Ndiat mo kwa ban ong sepang gini ki namar ba ngatip sepang gini ki ba trei field workers ba ki khat mo kum ki asha ki we head workers ki jing e ba ki face mo ki don ha patu kapor ba ki lek ki brio kim corporate kim habadai kim ladon ba fit la tip badan positif hang turu kim corporate tiki don paling ki berniam pan man ya ki habwan ki magistrate bro ban ong ban da pim corporate ila ban arrest fi kum kita ki sem jing e ba ti ki don kam baki ka jing siu ki ka di ban kieu jing sisa nama ban shu ong ban shu ai award kum ne kom tai ru kam mentoi ka di benda ka di bendon kenja monetary award kum ki tu mo te so kawai pat pi ong spang gini ki dorba snong kan kila atre kam kum tu ha tu ka por ba ka ja ba kum tu ban penyarap no dong bun ki ai kala le don kam pat kum ong mo pi ba ni hap kani karukam hindiat ban ong kom tre kam dorba snong la ekran spang gani ba pi ke sarkar ka penon kam ya ki harap ba ki don kam ya ki kim ai pa ya ki ka recognition ke bare ban yo ti ka ba susi ka long maki kim yo ka funding kum ba yo ki wi shari india ti kata ka ba pinong na kalang municipal na kalang ki snong ba ka yo ki ba yo ki gram panchayat ki wi kim yo ti mano ba do mangi pat ba mangi em ka poi jing e ba kham tam ha ni ka waste management em ka tu ka jing le jong Shillong municipality ka sa tang hang tu ki ba shabar sha tu kat nu ka jing jak khlia kat nu te ka tu ru ni la dai ban pat khat jangai phi kum bo ong ma phi ngi dai ban kran ni gini ki ai namar ba hadu mentahi ki dor bar snong ki dai ba shu 3 months ngo ba hadu kat nu ngin la ban 3 months ngo ba namar
ke governance kala kamlong kompleks kala kamlong kelan Kediman haba jeng ki beliau lah bun tu. long namar bakani kapang menta banyak keren kadek pang ka Bamsap. bamsap. bamsap Di haba pi try kumni in a very informal setup bakim don ki structures bam ki Oh. mechanism ba pila ban bud din de ka bamsap ru kala ban kerhai Kata- kata- haki kata- snong ru tingi haban kamya perkat mong im de banya khanglat yala de dala de tang na kadaw bangis ngau ba kadai ka rukom im jongi ka bam de ka jing shisha kata baki kentai kim de ban chimbenta kum tai da pi wat is really pin lap baki don ban shwa ndre ki pen kala te kum ta te sakawai pada nga ngau bangi de ban pasat ya kani ba man shwa le haka jela jongi na mar ba 4 juwan tan kin ki company dei be ka sarkar ka ba kham ai jam ki breu Henry ki breki mi lan ti ba ki singo ba ki company ki bet ki biang bet na dong chadong ki la ban ai ka jing siu but hana ba kim don corruption ya ka tangi de ban weng charot ba ki company ba ki corporations le ki ba he ki la don an inbuilt system of corruption ki la mang lupa hang no ba kin le Yan the ban pisa siu, ha hoi. tingi di ban pe ban pet phang bhai kan ni na man tangi yo I bawat ka sanchar khadaru kila control da ki hespa da ki company da ki corporation la da ki de ki cement factory ne ku mentau tau sat nam ha MECL ne bat kan nang long shu kum ni bat ka ba kham so si pe ka long ba kum ba ka ya ka sanchar khadar ha ka ri ka jongi kan ni ka jing persang ban isi iwe ban ya pen pat nyam ban kini ki kapen slur shu pada ya ki company bakin long ki ta ki ba shim no ya kada ka sanchar khadaru ling ba ki kat tu ka ne ki puppet ki jongki ke Kawai kwa ban at mo ne. Banyai ban. Kani ka pindah pet yaki kini kiri ki bela rakyat cepat because developed countries. Kawai da ka ong nakalang bamsap ru. Balai ba kaduna ka bamsap ka long baik ba kumbay keren ba ka institutional kata kamot ki karukom pet ngor yaki kom sensyar khadar karukom sanchar khadar kaya baik ka long ayute ka ya long structure te ka Kajur ka monitoring Hi, kan, ka monitoring ka system biang evaluation kawan lang system. ka monitoring ka transparency ka Prosecution. prosecution ka ya ko badai ti na takada hamduna ka kamduna ngim ong ba kamdon Kadon long hi kan? mentang in dapat ya ka sanchar khadar ni ong chani baro la shut hit be ki vote American elections are the most corrupt also. Yeah. Ndai ki big companies hang tu lele ki bangin la ban mudur Mudur. kan no ki thong. Ndai ka ka ba pair pada ka long ba upai ba pada ublong Ulang- kloy. pi ulang Upai vigilant. lor bat uba. Kidon ki yakin. mechanism ki ba check itu te menta ngila ya keren la te la bun pham dei la yar pha ban nga thrai ki nong snap ru ki la shempang ke ke badon kam ban le kum mangi uluk ulak mo ubadon hamadan hamadia badon hayek hasem hatong in syah keren ning ini penlong ki kenhun halaki dong ki shnong la jong ban pet ngor nang kong ki dor bar shnong ban pet ngor ke jingle jong ke KHADC ke kamram bala ai haka bat ke bakale bat kamtam ya ka sarkar jella ngidei ban sedang ban ya keren bat ngin ya keren haki runsan ki bala ban pensngau pat ba namala dang isu keren hayeng hasem isu taini aman kapor kanum poi sheiru ting sngongu e phi baro hak ba phila shim benta nadu men sim ha kani gajing ya keren ka banta ka janmit bat kermen bengin se kendu biang sa shisin Tubla shua